Kaharijan Panchayat Komiti, kabidi ke komiti jong ki beriu ki basong ki basa apo atem yo molong. Lani kita ki harijan. Kal air ke jong ujor sa Menteri Korbari jong Sarkar India u Amit Shah. Ban ujor ha kabidi baka jong sa prim thebom kabala ja ka khandai tarik manta upnai. Hakani ke jong tho bala soido sekretari jong ka komiti la ong baka ni ke jong thebom. Kalawan ra ka jong songs ir. Ya ki babon ki pai ba nong song ki basong hakani ka jaka ban tip ru kum ka Punjabi colony. Kani ka komiti kala ong ba kani ka jing sa pem thibom tam ba kala ra ka jing jot ka jing pra jong ki gisam nrei kala wan ra ru ka jing songs ear jong ki briu ki basong ki basa a kani ka chaka kaseng kala ong ba ki kenro ba ki jing khayet ki la pralut ba tam kata de ki ba bun ki jing kan thop ru ye ki dukan ba kam ju ru ye ka community water supply ka sang orpait na mar ka jing thei jong ne ubom susu kani ka komiti kala ong ru ba wei ubriu ba katang ulakhan sing ubadi unang lagai kriket jong jala ola masaw ha kani kejingja kani kejing tho kal angru ba kini ki briu ki basong ha kani kejaka ki bri na kejai bendu sik kila song kila sa la bun snam ha kani kejaka ndai ha kani plengin ki snam kila mat ki babun ki jing sa berngam ha ki babun ki kenhun ki rulum ke don mat ki basong ki basa apo mekhalea kini kejing tho ka angru ba kini ki kenhun na kapor ki ju berngam ya ki briu ki basong ki basa akani kejaka kentumru ya kitu ki bamdei naga jai bende rulum andai hadu menta naga pos kapo wada paneng kini sa berngam ki babun ki kenhun ki badi ki kenhun rulum jong ni ka jala naga leng ka sarkar jala kamjule ei susu kani ka sithi kal angru baki briu ki basong ki basa akani ka jaka kilamar ya kani ka jing sa berngam ba kala bu iki ka jing sos ir ka bakhrao naga leng ka komiti kala ang ba kani ka jing sa kani ka kam ka dan hapo ka jing bisar jong ka jala mekhlaya hak bakalan ke jing penbaik nak leng ka sarkar mekhlaya nang tan ka harijan panchayat komiti bat ku ide ki betan benta ba kani ka jaka panon ra ka jing baik ke jing ba ne hapreng kini ke jing penbaik adu mentaru wat mcumlala panon ra ya kan gundu ko banya baik ni ka banya poisa ka jing suk ni ka jing baik enrei naga pos ka por pat ki bidi po kani ka jaka ki mat ya ka jing berngam nagalang kan ka kunung ka community baka sarkar India kan pet ya ka di ka jing ya ka joki bakan tukar banon ra ya ka jing baik no apreng kini ki kunhun kani ka seng kala petang biang halo kani ka jing thei bom da ka baong ba kani ka jingja kala pendu no ya ka sok ka san jong ki bri ki basong ki basa apo jong kani ka jaka kani ka komiti kala keno ru bahwan adu menta hading kani ka jing sa pem thei bom ka banon ra ka jing sos ia jong ki briu bat ki pai ba kam ju ka jing jot ka jing pra jong ka dukan ba ka jing orpat ju ki kisam hadu menta na ka lang jong omti rang ba ka jala kontup ru iki menti ke jong ka jala kempat penrem dan di kepat semla penmi ke dukun ki khoban penrem ya kan di ke jing thibam ha kan di ke jaka penban la ong kan di ke komiti ba ke babun ki ngelam san partai kilawara penban di ki khobor man kan persya ya ki brio ki basong ki basa hapo jong kan di ke jaka lani kebenta jong kan ba selong ka basong ki basa ke di ki harijan kali ke komiti kal angru mana kaliang jong ki Delhi 6 Gurdwara Management Committee atau ka Shiromani Gurdwara pun Panmanadha Committee berkamjuru ke National Commission of Minorities ke National Commission for Human Rights berki ke kenhun kini juan pej ya kini ke jaka ka basong ka basa kini ki brio ya ka bakila kamba ka di ka Punjabi lane kumta kala kentu ki board ka sarkar India hapo ka jing pej ki jing kmi berkam tam kata kampo yang hapo ka jing pej jung Amit Shah bahkan sim Woodward kirai ki bekerki da kam taban ajinya dai ki bri hapo ka di jakabat kumjuru banwara iki bot rekam ban khanglat ye ke di ki kenhun ki seng ki bonra ye ke jinya software jaj ben riu lengba jong ka di jaka ha ka ni kanong ba selong kani ka komiti kal angru ba ki bri ki basong ki basa apo ka di jaka kim kwa sadia banwara ki ni jinya klomar ki kwa bandon bitang ka jingsuk hendrai ladaki makapor skapor ki cha berngam na kileng jong ki ka banwa ye ke jing yada la ni ki jing baik jing pencengai dalam negeri part ki kenhun kani komiti kala angru bakadi ka kamram jaga sarkar India bakan pet menjadi yaki bakamju man penek pensong penek pensa ka song song san ha kani ka jaka ka badon kini ki kenhun beri ki batrei na pataki kampen khut hang ni hanong ba selong ka bakadu kani ka sithi ni ka jing tho ka bala Saido Sadar Gurjit Singh bolong sekretari jong kani ka komiti ka kermen baka sarkar India kanya keren baka sarkar Meghalaya na kamta man penbaik ya kani ka jing keren desuk apreng jong ka sarkar Meghalaya ka HPC berkumjuru ki pat ki talang baka di ka komiti